Daka mensim kejing sukhia, ubabu babit dor hujon, ulapan pau halor kejing syakot hajir, haki pulit kasada police station. Habanya keren bat kilat patai gubor meni kasngi haka arnyo tarik urisau, ubabu babit dor hujon, ubalabat rukum asistan finance keteri jongkino hikai kontrak. Ulapan pau ya kejing susi jur bana kaliang ki pulit kila keno bit mardor babaro ki egi balajia hakan riu tarik urisau, kide kejing bakla jongkino hikai kontrak. Bat syuru ubabu babit dor hujon, ulapan pau syaka sorkar, bau lakwano bantem na kate kejing yakan at kabaki pulit kila pengat, haka kendon persya yakinong yalam jongkino hikai kontrak. Tak mentip, dekat kawai pat long ba iklam penon kami ki woman police sang tu baki namata ki pulit namata ki noi kai kantai jongi baki la shu le da ka bor mar pat ki don ki klung tu kade kawai ka bang ngingi nang tengi po ngi aya ka FIR nrei hadin kata pat andala katukan ne marsitayo barang ngingi la sya pengat sya FIR kala deki polis yangi kade kata kawai ka ba ngi wan hang ne ban hajir nakaliang gajongi hajing isya ngingi burom ya ki polis department mar baki de ki nong yada te henrei habangi longkum ne pat ngi sya IFIR kala da ki polis e kamut long kane kade ka we ka e ka ba ngi pan pau da ka jing sukhia kum ki noi kai ba kam don syu kata ka jing burom yang ngi ki noi kai bat kumta ngakerpat nakaliang ka sorkar makan sim kia na bentakan ne ba ai ba ka jinga dei ka jongi haka imlang salang kumta kumya ki police department bangin burom bat kumju ki police department ro bakin burom ya ki noi kai laki dei hagi no ki noi kai kata ka dei ka we bat baka ei ka ba ngingi dawaru bakan sim kia na mar yo lese ba ka ding jong ki paranoi kai yo kan kembyang haka no ka por yo bakan plu kumta ngata kerpati ka sorkar bakan simkia ban penlip no ya kane mar ba kading kumentahi kadang don hangi kinoi kai kontraktual te kumta khnang ba kading kan lip no ka sorkar kade ban sim da kino ki senjam nak khnang ba kanumi kano hapdeng ka jong ka jingya dei jongi bat ki pulis kanum don kano no ka jingya persya kata kade kowe namar yo ba kanwanra ka jingya per jimut habreng ki noi kai bat ki police department kata ka di kawai nginum kwa ngi kwa ba ngir ngin burom ya ka police department bat nakaliang ka police department ka depan burom ya ka ain ka depan trekat kum ka ain nakaliang kata ka di kawai ka ba ngi ten rei ngi hang ne bangi wan hang ne kamot long baki pengat baki mod ban keno be tang nakaliang presiden rei am presiden morwai unum la ban sim ka rei dei mangi ki noi kai bangila sim ya ka rai ba mangin mi man yat ya karali nang te nak kenong ba apa sekretariat nrei ka jia no tu ka jingjia ka ba ka ka ba ngim la syu ban klet ya tu ka jingjia hang tu ba kami ka jing ban thai bom ki tear gas kam tam bagi don ki kanthai ki ba armet ki don ki khlong ro hang tu ta ka di ka we bat ida sosi nrei toy kata ngis khama ikni ki nang ba kini ki jing pengat ya ki kendon sikhong abang iwan ne ki sim ya ki kerteng ki sim ki kerteng jong ki yangahi kumju ya ki kimi pa ya imei ilong ya ki kiauru bati hanman ne ke jing sim kerteng kalong ka ka ba to yo le se na kalong ke jenga ngas penpau ka jing sukhia te nrei to compare kata phisim rei na kalong jingi ngingi dawai ka hok lada phi pengat ki kendon iba kum kino ngingim lele ngingi haban dawa be ka hong ba pidai ban sim na banta ban thung kambyang ngi kumba ngingi la trei bro kata ka de kowe bat lada pi pengat kino ki kendon ro ngingi long ki balak lai ban ngim ting ban ngim salia ro ya ta ki kendon bangi de ban ngat lagi de hakino ki ain ro ngingim salia marba ya ka jing im ka jongi ya khuja jongi philakeni ade kata kowe ba ngi ada pi pengat kan te nreng ngit kam ba sorkar kan sasim ya ka senjam ba na benta kan ai ba kan yo ban perkhat nam ta ke jungi ban penkut no ban ai ke jingya dei bia sai sien pat ba ke jing imlang salang kan yai kan long ka babe ban te wat kan long ru kan numle ranya ka jelahi bro kowe kumba hakini ki por belada ngis kam nang ne sakmat kan long nyu i ba ka jela ke jungi kan long ka bajab ta ke de kowe Kusita de hang ne ka jing tukit na benta ka jonga kamut long kisim hang tei ba
ki keli shwa ibat kum nga lay tu bang abat kum astan finance secretary ta de gawe ba hang te hi kamut ngila rai lang dangi ginoi kai bat ngila pen bana te kumta kum ki paradok prasnam ki don ki perlok ki prajor ki bawan ban ya aiman sem lang ha tu baru isi benai kajing ya ki kejungi kumta ha tu kasngi bangi la depan bana sitayo shwa bangin ya karali te kumta ki don ki perlok prajor na ki NGO ki bawan ban ya senran lum ban ngi kata kade ka we ida semua ban ki bok ki riang namta di NGO ber bakilawan ban kersian lum ban aiman sem ingin na kapor naduk basdang kajing ya ki jungi re om dei ba kano ka ba ngi khot nak liang jong kiru kiwan tak man sim ka jing snow perkhat lem parodok prasnam kumta de gawe kumba piong ba pila adap ijo FIR kalau tu ka jingja ko tiargas te atu nak liang ga tanat kulit ka le ki ba pila ijo FIR oi ngala persang ban clean re na katu ki klempat ya tu ba kiladap ban enkorina kumno ngim patip ya katan maka ain ki kebor jong ka ain kan sale kata tang ba kapat ba kade ban le kham kloi kan le ya ka ain da ka ain hi namar ba kitu ki de ki nong tre ain da ka ain hi kan sim ya kata bat nakaliang ka jongi pat ngi so kendet ba sya IFIR kala yang ngi ki nong hikai ta kamut kata ka de ka we ba ni pen khenya kata ka sispa sau kata kajing pen kain jongi habangi ngi dawa ngi ya ngi klamra ki ter pen masau te kata kajing ya kata ka jaka te kumno ki pengat ya kata ka CRPC ta ya kata ngi soba kalong ga ka ba le siliang mar habangi dawa ya ka hong ya ka kam ga jongi kumba hagaro ki dang thung te balai yang ngipat laweng nadu arsna menta te kumulong haba ki we ki ya nang katu ki ya pat ba nang katu ka jaka bakia tem kia put kia ayu kemudlong piklam ayu dan re ngiru ngiyat ngidon la kadau bang ngidawa ya ka hong kata ka de ba bakin perkhat lem ba pen ai ya ka kyuja ka jongi kemba kilak keni ta nga perkhat nga ker tu ka surkar bahkan perkhat lem ya kene bahkan weng no sendon ini ki kendon kenang bahkan light kano re kumba kalong menta bahkan ding kadang don hapo ngi kinoi kai yo bakan sakem ding hakawe por nginum tip ya kata kaliang ka jongi ngilong ba ngi bangin randin ngimdan kum kata ngi haban dawa ba ja ka hok lada phi pangat kat kano ke kendon ngi dai ki wati khuja phila keni ta kamut long sai ta ki kendon le ta ngi haban priang ba lada phi pangat kum kinu no bat badai bangin dawa ngi dawa ba ngimdan kata ke jing randin nang ni sekhmat bat ngi nyai apswa ya ka ba ka sorkar kumbangi layak keran hagatu ka bala tayo baladam nagalia udif di Indonesia ya kayak kita ngin ap ya kata ngin burom ya ka ege joi hagano ka kendon to ba kata ka CR 41A CRPC ta ka de ka baki pengat de nagaliang ngamla ban yuk keli bah menen na ka ta ki kendon kita ki balong kumnon re ngam tip tang balong ngis kama nang ni sakmat ba kasorka kan sai sim kan weng no ya kata gini kendon da ka jinga sotu jengmot ba niru ni kloi ya ka bangin ya sotu bangin weng swai kan ka jinga ki ka jungi ba in up swa hadu kata ka jinga pan ba jong kasorka regasin ba kan ba sya kor haji rapi kan ni ka dikasin ka banding kong ya ka ba kay nakaliang sadar police station ba ka kod hajir kalian pipin sukun aku nene pinang peteng banyak ki dua pati nakaliang ga jongi ngin apswa ngin burom swa ya ka ba ngila yo banyak kendo bati di cimesta tingin burom swa ya katu te hadin katu tingin mla bantip bat ki ka general meeting hi bat ka executive committee jongi ngin sayo banyak ban bat ki paran kai